Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, Thmu scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedu ha India but shabari. Na banta ka jingpuli ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli da ka education loan, pila urban chukol ha number khandai nyo saw san rin prano lani khandai pran riu laisan an riwei khandai pra. Kerteng jonga kedai lapun kamti karngor ngasong sa Pokse Central 2 ngari kon join kong pilawan suk karngor bat iba Ivan Maulong ngala sngok men hi bangala ban achieve kat niat ang ba anang dan shushu ki dreams bangadang kwa shushu bande ba shushu kman anang Trei Shitom shushu bangan yo eka bangat Thmu eka Thong jonga nga claim waste time hira kat kapor bangadan nga utilize ba bai de ngadan hi ki breaks in between ru namar ba nga claim krek ko rab barashisngi ba nga kam waste time rak tai ka hafeli ka kam jinjar hi namar banga le karati de nga ban balance ka time nga ban divide de tamba selection tang la stop shwa nga la concentrate shwa betang ha ka kot de but por banga pun kret nanta ka SSLC exam tang la dedicate bish ka kot nga kan nga stop shwa ki activities nga bro em nga kret kat ba ki nai kai ba kum ju ka textbook ro nga go through lang textbook ro nga Thmu bangan le bhashu jo ke jam janga te ka ka opportunity ka bawan te dwai ba uble unya lam tianga ka Thong bang di ban yo ka khbar jonga ka dei tang ba Shitom te what you waste ka por ba pen kan ma ba uble ha ka jing jun pi ba man ka sngi batang ka tahi